Hagi katu katne snam gibadang shudab, kalami ka kubor, baka WhatsApp, kalatu, yeki data jung kibriu, nakaleng ka protei. But ka jing shatu jung ka data jung kibriu, kalong ka bama hadu kata-kata. Baki ni ki companies, ki laban tu, lani ki laban shim, yeki ID ki Jong Phi, yeki dur ki dar ki Jong Phi, but yeki bank account ki Jong Phi. Jing shatu ka data, kalong ka jing shatu ka hok ka Jong Phi. But kawai ka app ka babun ki briu ki penon kamba hapori India bro kawai but kum juru hari Meghalaya jungi kadei ka app Truecaller hau benai me jung snem 8,000 arpuar sau crore tam kinong penon kam me ka Truecaller app ki la satu iki data ki jongki but iki ki data jongki briu la di hapo ka dark web hagador hinyo husan 1,000 tengka ka Google ka Chrome but ki wei de ki browser kum ki UC browser but ki wei de ki long ki boma bha na ka benta jungi namar bakini ki browser ki shimi ki data ki jongi but de hang taken bakin da lab hi ka jing kwa ka jungi hi ka jing don ka jungi hi ki jing don kam ki jungi kan sa de ki data shi ki wei pat ki companies but ki kamai pisa na kani hatu la judanem ka por hakabala da pi bat ka phone ka jong pi wat ki nu ki tiar kitar na ki apps kum ka Amazon ka Flipkart but ki wei de lada pim thiet ikini ki tiarru henry lada pi playpad ya ka Instagram ne ka Facebook jong pi ki wan biang em ki dur jong ki tiar gitar bo pi wat na ki ki apps haga kanja advertisement hapo ki social media ki jong pi kumno ka long kumni pila ju perkhat ikata kadai na marba ki ki apps kum ka Amazon ka Flipkart ba ki wede ki don ye ka location access jong pi but bo pila ai permission ni ki apps ba ki pelut ik phone ka jong pi dei na ka daw bagini ki apps ki bapher ki badon na ko phone ke Jong Phi ki la ban yo ye ka data ko Jong Phi la dangi pai pot shagani ka app ka bokar teng ka Truecaller la da pi install le ka fill up baka kwa permission ban shim la ni ban access ye ki contacts ki badon na ko phone ke Jong Phi la da pi ai permission ye ka Truecaller bakan pet ye ki contacts ki badon na ko phone ke Jong Phi de ye ka por baka Truecaller ka shimlut yeki karteng badi ki data jong ki contacts baka thap ka server ka jongka lada shimi ki data jo ki briu te ka Truecaller ka de yeki ki data ki jong Phi shaki companies bapher bade na ka daw bo pin sa yo yeki message lani ki taki phone calls na ki spammers lani na ki hackers bakin pa ni ki credit card number jong Phi ki debit card number jong Phi bakin ong ye Phi ba Phi yo loan na ki banks but bun jat ki kam thok kam shukor nga tharai labun bhagi ru pajba ki bla yo kum kini ki jat call kum kini ki jat message na ki company lani ni ki brio bapher kani baro ka dei baka data jong Phi kala don ha internet server naga jing pedon kam ye ka Truecaller app ki UC browser but ki wei de teng ka jing shatu pisa na ka bank account ka Jong Phi naga jing wan jong ki OTP ka jing sha hack ka phone jong Phi ka dei lut na kani ka daw baro pimot bagini ki apps ki pensuk ipi henry na salindat ki tu lo di jing don jing em Jong Phi weng no iki Truecaller apps ki UC browser but ki wei de ki apps ki bapimit kna but sumari ka data ka Jong Phi wadom thad do di ki baro hak internet namar bad la poi ko por bapin ngat ikini ki scammers kan solong ko bejinjar hadu kata Lano Ngin Kyndit